kajing puli na kitab Deuteronomy kala nong balay po gud khatsan dubar po. Moses lakran ki pajbau ong hakmi ngalabu akhamat jumpi menta kasngi kajing bat kajing bha kajing yap bat kajing lamnod lada pi ka ngo ki hukum utrai blai jumpi ki banga la ay pi menta kasngi da ka ba ye utrai blai jumpi da ka ba ya hakalenti jong u bada ka ba rakhe ye ki hukum jong u ye ki an jong u bad ki riti jong u te phian bat phian nang roi bat utrai blai jong phian kerku kerdo ep hakachakari ke ba phirung banda kholiaka Henry lada ka do nu jong phi ka phai kan riang bat phim tre sngap Henry pisha penshoi ban mani kiwi pat ki blai bat ban shakri ki ngapan bana hapi menta ka sngi ba phian sayap du yap dam phenom slam hak kachakari ka ba phian salej Shashiliang ke Jordan bandrung bat banlong try nga khot ika kabeneng bat ika khandeu bakin saki persya ip menta kasngi banga ngalapan abak mat jengpi kajing bat kajing yam kajing kerku bat kajing tem te kumta to jit ya kajing bama phi bat ki khon ki ksiu jengpi kindup da ka ba ye eu try blai jengpi da ka ba ko ngo ika ktin chung u bada ka ba snok hak ha u na ba kata kamut kajing ya phi bat kajing jalan kisngi kanang ba phindup yo ban syong ha kata kari ka ba trai ula smai ban ai haki kpa taman jung phi hau Abraham hau Isaac bat hau Jacob ka ktien jong utrai kasam kabaningkong suk ubriu balaban shat yala kajing shania utrai suk utau briu ubam jus ngam igajing ai bot kiriu boman lamneu basyang hakilenti kinong pop lamneu basyong lang bat kibanyeu ben briu Henry kajing subha jung u kadai ka an utrai bat upuson ni ka an jung u snyasni suk ubriu balaban shat yala kajing shania utrai ulongkom uding balathong harut ki batut basai ki so habadai ka ayom ki sla jung u kinam telor batkat ka baule kan man ba sukubriu balaban shat yala kajing shania hautrai kimlong kumta kiruboman kimlong kumta namar maki kum ustaj balape kin sasya kencing hakal air na bau trai tip ya kalenti ki bahok Henry kalenti kiruboman gandu no suk ubriu balaban shat yala kajing shania hautrai kajing pli na gospel bakut kat kom ulukas kalanong bakandai kid khod arpu ar dum arpusan jisulaong halaki sunran khon ubriu udai bansha shutam shibun bat unsha kantaj ikitemen kisan bat kileng do orang ba bat ki start an bat unsha penyap rakasngi walai en sepen mi padiu boloong haki baro la daunu no kwa ban bot yanga to unlen yala de bat unba yala gading pna man gasngi bat bot yanga namar jar bakwa man pen yala ka mensim du no eka rajar badu no yala ka mensim na ka banta jonga unri pen eka en mentoy ayu yo breu la daw yo eka perthai baro ka wai du ai ne jot no yala de gospel jong utrai